Ngai kublai bat ngap diang skopha ya pi baro hagariga channel hagagateng ka bathiang tam ka ju try tisu ubalong no panem banu spa ubai ejongi haswa ye ka bangan polik tin ka jong blai ngin pendam hagajing duai ngai ngu ye me blai bok pa jingi bab neng sin patrai ngwana jan jong me hagariga por long ko buram bat ga jingi me try sin pat min ai ngi kalan ye ka banyo banya sam mi ka tin ka jome banya lam ye ka tin ka jome gen jisu bakodor long ko buram bat ka jingi ro ime ko pa yangi ban manwit ye me man khraw na ka banda ka buram ka jome ker khol jong sekri jome hagariga por ker khol bo men sim bo kho jome ban ba ka jingi ei ka jome ka long ka jing ker kho ye ka basngap pa ba skor ka tin ka jome try ka tin jome ka long ka jing bam ka ba ai men sim yangi ka blak man pelat yangi na ki ei ke baro try nga dwai nga IT nga pen ngan tang ni ka por baro haga ka teng ka jisu ubalon panem banu spa obe ejongi mentas ki bom chikoro amen amen nginyo banya pej bat nga na ka tin ka jong oblay na ka city ka ju Paul apostol Paul shek Ephesos kalnong ka basan ka khot ka ba khat saut ter ki kentin ke bong komne naba kumta o ong to khie joit me iohthiah bato me na ke bayam teu Khrist un pynshai hame to khmi bha komno phiain kom ki bom stand henry kom ki bastan da ka basuspa yakapor naba kini kisngi kilong ki basniu kane ke tin ka jong blai kabo Paul apostol Paul utho se ka balang po Ephesos ban pen ken mau yaki prabangai se sin pat ban kento yaki prabangai pa yaki prabangai hapo Ephesus yani ka city ka utho upol utho yani ka yani ka city sagi prabangai hapo Ephesus hagasnem nrefu ar edi ban pen ken mau yaki prabangai ba ka med u Khrist kalong ka balang ka ba khoi ka ba kentang ki nongbut ki ba ngej how Khrist in yai hakajing i o Khrist kata gare ga jing pen kan mau ko Paul u tho yen ga city u Paul u banjori gi prabangai hapo Ephesus ban pen kan mau yen ga kentin ka bolo tho ban ong bakamet u Khrist kalong ka balang ka ba khoj ka ba kentang u pen kan mau ye gi prabangai hapo Ephesus ban ong ye gi prabangai bakamet u Khrist kalong ka balang kaba khoj bat kaba kentang bat bakin nongbut ki bangai how Khrist kin yai hakajing e how Khrist kin nongbut ki bangai how Khrist kin yai hakajing e how Khrist hangning is smotho bo Paul utho ni ga city baka met u Khrist kolong ka balang ka ba khoj ka ba kentang bagita kin nongbot ki banget how Khrist kin ya haka jing e ni smotho bo Paul utho ni ga city ki pranga for Ephesus let's see bagi pranga for Ephesus kim don su ya ga jing e bagin nyau kentang ya la ga jong ka jing im bagin nyau kentang ya la jong ka met haka jing im ju ki wei pe wei lene utho ni ga city e ga jilong jong ki banget for Ephesus kim don su ya ga jing e ka jilong ka wei how Khrist haka jing im ju ki wei pe wei kila ya sakhamano kila jingai no blai ka jing e kim ya don su kim yo kentang su ya ka met ka jong Khrist haka jing im ka jong ki bakata ka balang bakata ka met u Khrist kolong ka balang ka ba khoj ka ba kentang ka bangin yo ko re kata badena raw Paul utho ni ka city open ken mau ya ki bangai apo Ephesus banga ko manong ro le se utho yangi wai pe wai ban pen ken mau yangi hakom ke ki sngi ke ba menta baka met u Khrist kolong ka balang ka ba khoj ka ba kentang ka bangin do ni ka jinge e how Khrist Jesu u bolong nong panem banu spa ojongi badai hangne u Paul utho ine kentin ban ong to khie joit me o iohthiah batom he nagbiya u Khrist un pynshai hame akwa ban bu la se ban ong hangne ka kene ka kentin ban khie joit ka kentin ban khie joit ka ba mot bangin khie na ka ka ba ngingi la kalon no ngin khie na ka ka bagila hap la ne ka bagila orno ha ka jingem ka jongi ka ba mot ka ba ngin kala ka ba mot sai sen pat
ngin khi joit na kata baro yesi ya bakata kajing it kajong ikam don shu hakaji dai bad oblai lese bakata kajing jong ikam don shu bangin nyau kentang ya kata met kajong Khrist ka balong ka bakhoi ka bakentang ngila le thala hakajing im jong i wei pi wei ngila nyau thala hakajing im jong i wei pi wei ba de hang new Paul u thoi ni ka city ban ong pan ban khi joit ban kla ka bomot ban ino yaki ai kai baro ka kenten ban khi joit ka mot kla ka bomot phai pat so try hisin pat hakajing im ka jong pi ino yaki jolong ki ba philale basha kata ki pop ke basno hakajim pi pen kenter no yaki ta baro dak pi phai khman shout right dak pi IT pan out right Jesu ya pila do ete ka jing it ke jong pi ya ka jing it ke jong Jesus Christ pila do no hakajing im ka jong pi ya pila it ye ka pertai ka ba ka jing su ka blai ul aya pi pila do no pim don shu ya ka ta re pila do no ya ka jing it ke jong blai re pila it ye ke jong pertai pila it jing sngop ha jong pertai hakajing im ka jong pi ban hang ni Paul i ki pra bang ya po Ephesos le ki dan hakom kata kor kom ka jilong ka jong ki kila do no ya ka jing it ke jong blai kim don shu hakajing im ka jong ki kila im ba ki jing sngop ha jong pertai kila iohthiah hakajing ken oi ki jong soitan hakajing im ka jong ki kila klat no yo blai kila klat no ya ka ain ka jong blai kila klat no ka hukum ka jong blai hakajing im ka jong ki kila le ai ka basneu hakajing im ka jong ki badu Paul i ya ki jong long jong ki pra bang ha po Ephesos u thoi ni ka city banong ban khi joit ban kala ko mo sin pan gani ka city om ne bo tho ta ha ka balang po Ephesos re u tho hanga ba da pi u tho hangi baro ki bangai hangi ki Christian ki bolong ki nongbot ki jong try ba ka met u Khrist kolong ka balang ka bakhoi ka bangin de ban nyau kentang hakajing im jong i wei pu wei kom ki khon ki jong blai bangilong ki bakhoi bangin nyau kentang ya ka met ka jong Jesus Christ lese kom hakum kini ki por ke babenta kabangin ilsing im yosho ya kabangin shakri lu grang yu ya ka ketang ke twa ha ke ba kentang ke jong blai u soitan wan ban ken o yang ha ga bon ki benta ha ga bon ki benta wan ban ken o yang ba bon ki ken ha ga bon ki benta ba de hang yu pol ong to khmi pha kom no phian om kom ke bstan re kom ke bastan ba ha kom ke por ke benta ka de yang bangin yat bangin khmi pha habang khmi ka bamul ka kenden khmi ka bangin pej ba ka bangin khmet ya le bangin pej le kom no ngi yai om kom ki bom start hare kom ki bastat bangin yai hakeni sngi ka menta om kom ki bom start hare kom ki bastat ngi yai ngin khmi ba ngin yai kom nu ha ka ji im ka chongi ya bo satan uwan ban ken oi ya ka ji im ka chongi ha ki jan ti ke chongi ke bagi yai kom ki bange yang isakan oi no haki ai ke bo sodan kan oi ya kajing im kajing kom ki bangai kom ki khon ki jong blai badai hanu Paul u tho ini ka city ban pen kan mau yang i wei pe wei ban pen kan mau bon dok mi ba kom no phiat om kom ki bastan re kom ki bastat daga bang isngus pa ya ka Paul ong Paul isngus pa ya ka Paul hakabang ngi yat hakiyat ke chongi ngiken mau ya tin ke jong blai nagi proverb kolonong ka ba khat sao kat khot ka ba khat ar ko ong don kalanti ka ba I kum ka ba bet yaw breu hanre ka ba ko chong ka long kalanti ka jingyap Denan ka daw Paul u tho ini ka city ban ong to khmi ba kom do phia om kom ke stan re kom ke bastan to ngi khmi ba bin yai lese hakanyai to kanti ka jongi hakanyai kom ki Khrist ki jang ti ki kom ke Khristan kanti ka bin yai ngi sngo ka bla biang ka bla di ka bang le hakajing im ka jongi yabo sotan uwan ban tap malano e ki mur ki perkhat jongi yabo sotan uwan ban tap malano e ki khaman ki jongi ni sngo bangila ya kata galanti ka bangila ya ka bang sngo biang hare ko bangla pulik tin ka joklai ni ki proverb ko bong don kalanti ka ba I kom ba ka ba bet yaw periu henry ka ba ko chong ka long kilanti ka jingya de hani bo Paul u tho ni ka city u I ki proverb da ka ya ti ka jong ki
Kisngo bakila biang hakajing ti ka jongki. Kisngo bakila biang hakajing ka jongki bakila yai. Bo Paul ong to khmi bha kom no piat kom ke bom start hai kom ke bas start dak bas sius pa ya ko por. Ngin yai dak ngin khib ha ke ka bang khmi bha yela de ngin yet bha de kom no ngi yai tak ka galanti ko menta. Baka kum kini ki por ka menta. Ngin usiar ila de ngin pe yele yong isai lam bakla hanu rahnu hakajing ka jongi kom ki bangai. Dah kami kibha bagi nyai kom ke bom stan rai kom ke bestan dah bagi siuspa ya kapor habo ang siuspa ya kapor ka ngin nyokor ya kapor ka jongi kari ka por ka bakodor kari ka kenta ka bakodor haka jingim jungi wei pe wei bangin siuspa ya kapor bon ba gibriu kimnang ban siuspa ya kapor bon ba gibriu hakin gisngi ke menta kile ka ya kapor haka jingim ka jongi kimnang ban siuspa ya kapor kimnang ban bate ya kapor Bon ba na preng joki ki bom nang ban IT la de ban pelud ya ko por ha ka ban wat dan ban pulih tin ka jublai kim don por kim nang ban suspa ya ko por kim don ko por wat ban duai ro kim don ya ko por om de tang kata bon ba hakilong yang Kristan ki jongi balai kilong yang Kristan jongi ki jot balai ki khon Kristan jongi ki jot ha ki sngi ke menta ka jing jong ki khon jongi ki khon Kristan Hagiri sngi ke menta ngi bon ki hagiri ke bathala bon ki ke besnu ke bom tip ka ain ga job lai bom tip ka ti ka job lai naman bangi ki mi ki pangim nang man suspa ya ko por ngi ki pangim nang ban ai ya ko por ba ki khon ke jongi ngi ki pangim nang ban suspa ya ko por ka jere badu lai ngim ju song la hakikat ka jo trai ngim ju don ko por ban pulih ko por ban pulih ka tin ka job lai ngim nang ban suspa ya ko por la ni bangin duhai bangin song hakikat ka jong trai Ngil shube ki jong ko perthai ngil shube ki spa jong ko perthai haka jing ka jongi ngil klet no bangin be ya ka spa ka ba ka jam sim haka jing ka jongi ka balong nang kong ka jing ker kho ya ka ying ka sam ka jongi ka balong nang kong ka jing ker kho ya ka family ka jongi ka spa jong ko perthai ka nam la ban ai ka jing sup ka nam la ban ai ka jing ka men haka jing jongi wei bi wei Upolo yo kini ki baro ka jinglong jogi prabang ya po Ephesos bakata ka jing yo Khrist kam don shu ka jim ka jongki bagim yo kentang shu ka jing ka jong Khrist kim yo kentang shu ya ka medu Khrist ka balang ka ba khoi ka ba kentang bagi prabang kim don poshu bagi Kristan kim don poshu ban shong hagik jan ki jong Jisu kim don poshu ban mane kim don poshu ban ai ka ji kai ki khon Hakata kalanti bagi deki ban yai aka jing ka jongki badai hang ne upol ong to khmi pha kum phia kum ke bom stat hai kum ke bastan da ko sius pa iya ka por bon bagi hagi di sngi ke menta ngimnang ban sius pa ya ka por ngi plut kai ka por hagi ki jong ka perthai ki bo soitan o wan ban te ban khom ya ka jim ka jongi Bon ba ngi ki hagi por ke man shuwa ke bangi pandon ni ke mobile phone ke jongi ki touch screen ke bangi aban le ki baro inang lebe ki jing sobha jo ko phai hagi ginu ki jakka ke bangi na ki cinema ke jongi hagi jakka ke bon hagi ginu jakka ngin le ban be ke jing sobha ke jongi re menta ke jing sobha ka wan haka yeng ke jongi ka wan hagi kamra thia ke jongi ki jing sobha Bon ba lani ki kmi ki kpa bon ba ki plut pot la de haka bagi leka ye ka mobile haka bon ki benta ban pet ye ki ban pen subha ye ki jing mot ki je prakhat ki ban pen kwa ban pen ja kwa ye jing kwa bra ai jong ka met ke jong pi ban pet ye ki basneu haki kamera ki jong pi ban shong haki kamera ki jong pi Om dai ta kata wat ki khon ki jong pi hakini si kimta la setem rau hakini ka bon ki benta ki jong ki kamera ki jong ki ban pet ki ki basneu ban motor ki ki basneu ban penjakua ya ka jing kwa bra jong ka do haka jing ki jong ki bat kim nang ban suspa ya ko por Kita milani bagi long ki nong bot ki jong Jisu Khrist. Kita milani bagi long kita ki nong ba ya kadipna ka jong Jisu Khrist. Badai hani upol ong. Baka met u Khrist kalong ka balang ka bakhoi ka bakentang. Bangin don ya ka jing hau Khrist. Om dai bangin ka jing hau setan.
Bagi dona ka jingit hau Jesus Khrist ubalong unong penem ban nong suspa obi jongi ba dena tau polo tho en ka city bodong to khmi bha kum no phia om kum ke bastat re kum ke bastat tak ba suspa ya ko por ngin suspa ya ko por ka kodor hatu phila ju plut em hagi jar ku tra ha ka shisngi le singala ban ong phijlu pon em puli ka tin ka job lai la kalong 10 minute ha ka shisngi philu ju ain em ko por ban song man puli tin ka job lai 10 minute ka 3 minute ha ka shisngi Piljunan em kong kapor. Lakalong ya piki kemegi pa. Lakalong ya piki kon sam like antay bat shenran. Hatu pilju ain em kapor how try. Ban puli tin ka jumlai shipau kasan minute. Hatu pilju ain em kapor. Ban doai ban song kita try shipau kasan minute. Man kasungi hakajim ka jongpi. Lada pilanang ban IT how try. Ban pelupor hotra ban pensus pa ya kapor ka jongpi lakalong ha populek tin ka jumlai khatsan minute lakalong ban duai ya blai ban ekro blai khatsan minute arpo minute ha ka shisngi ngade pipi nyok ka jingker khu ka bakhro tam no blai ha ka jing em ka jopi hallelujah pinyo ka jingker khu ka bakhro tam ka botro ker khu ya ka ying ka sam ka jongpi ka botran ker khu ya ka family ka jongpi dinamar bangim silanang ban suspa ya kapor Ngim selamat ika jingkir ku hak ajing em ka jongi. Ngim selamat ika jingkir ku hak ajing em ka jongi. Bun ba hak ini singi ke menta ngai i. Bagi kmi ki pa ke jingi kim don por ban kin pe ya ki khon. Hakinu ki benta. Ki khon ki batang arts nam license sing sauce nam. Bagi ni ban le eki la de. Kim salia bagin ai kun wada ka mobile ban pen page eki hang tu badorit lahi kai kun ban temrau hakita ki ban page ye ka basneu haka jim ka jongki ban pen brai khmat ki jongki ban page ka mobile yela kalong kinu ki benta ki bagin page ki khol ki darit ki bagi smutat ban page ki jela kai ki ba kumno dadu darit ngilahi kai ki ban pen temrau ya ka jing em ki khon ki jongi hakita ki eki jing ko brai bagin page haki ki bom long ka jing mentoi ki bom long ka jingker kho Jika bangin ai kapor bangin hikai khoni ka ek ya ka tin ka job lai bangin pani ki ek ki babhangim don ya kapor ki khon jingi ki myot rai ban sakri yo blai ki myot rai ban yon ya ka jing it yo blai ha ka jim ka jongki Andre on ki la ha ki la san ki khon la ki le jong kamon ki second mau yo blai malai ki khon jong ki long kom ni Hatong ngila jung hikai ngila tin em yaki hakata kalanti ka bagle ban yai Hatong ngila nang ban suspa ya kapor hakajan ti ka jongi Hatong ngila nang ban bate ya kapor hakajan ti ka jongi ngila tuno ya kapor ka bakodon ka jongo blai ngila ai no hosoitan ya kapor ka bagire ban ai so blai hakajim ka jongi baden ni ka tao bo polo thoi ni ka city ban pen kan mau Yang iway pa iway. Banong to joit me o iohthiah ba to mi na ke biap. O Khrist un pynshai me. Kan ka kantin. Ban joit ban kala ko mo sin pat ban kan therno e kita ki jimut ki berkhat ke basniu ke ban ha jingim ke jongi. Ki jinglong marim ngin bread no ngin kan therno ngin kala ko mo ngin kot jumut. Ban kala ko mo Ban IT met but men sim dari how try. But ong ini kentin but to mi nakibayap. Kamut ino ya kita jinglong barim baro. Kenteno ya kita jinglong barim baro ke bena hajim ke jopi ki jingle barim baro ino ya kita baro. Bread no ya kita baro. Kata gede kabo Paul upen ken mau yang iha kan Paul. Kabo Paul upen ken mau ki bangai baro. Bagi dia ben ino bagi kenteno ya kita jinglong barim baro. Kiba miudai kat kumkomon ka joblay in ino ya kita baro ngin bread no bangin container ya kita baro kata kadai kabo Paul open kan mau ukhot yang apa dia pi ui i gani utho iri ka city haki pranga ya for Ephesos ui i ka jinglong jigi bangya for Ephesos kidon ya gani ka jinglong kidon ya gani ka jing mot haka jim ka joi kidon ya gani ka jisa temrau haka jim ka jongki utho iri ka city Manong yani kentin to khie joit me o iohthiah
Batomi na kebayap u Khrist u pynshai me mi na kebayap ka umot ka jingyap ka balakan oi ke jong soitan ka jingyap ka bangidon ha ka jinyadai bal blai ngim don shu ka im ka bakhoj bal blai ngila yap no ye ki ba ye dai bhat u blai ngila im bat ka perthai ngila thia bat ka perthai ngila yap no ye ka jinglong man sim ka jongi ba dai hang ne u pol ong to khijot me u ba yo thia batomi na kebayap u Khrist u pynshai me khijoi na kata je thia ka bagla thia ka jingyam jong ka perthai ka la kan oi ye ki ka la pnyam no ye ka jinglong man sim ka jongi ha ka jinai bhat u blai badai hang ne upol wong batu khijoi sai sin pan na ka bayap khino na ka jingyap ka jongi ka jingyap ka ba ka jingyap jong ka perthai ka ba ka jap ya ka met ka jongi ka bla kan oi ya ka met ka jongi ngin khijoi nang ta na ka jingyap thia ka jongi sai sin pan ta ka ngi pai chau trai u bolong no pane manong suspa u ba ye jongi u bala ban le ki ai ba khrao ha ka jingim jong i wei pui kom ki khon ki jong ob lai kom ki khon ki jong blai ba ka jingen tu ya phi ha ka ko por kom ta ka long le sidan ap deng jong phi ki phla phi im la im kom ka ni ka jing long kabla second oi house soitan ha ka jing ka jong phi phim don ya ko por ban ai shau trai phim don ya ko por ban shong hik dat ka trai phim nang ban sus pa ya ko por nga ko ban ong ya phi ha ka ko por sai sin pat ha ka ko por ka jingen tu ka long to nang ni shakmat ginang ban bati ya ko por banginang ban suspa ya ko por ka por ka ba kodor ka blai lo ai ya ka jing im ka jongi ka por ka ba kodor bo blai o ai ya nga pa ya phi ka bangi de ban yach ngidon ya ka spa ka ba khrau la nang ban suspa ya ko por ka blai lo ai ya ka jing im ka jongi I wei be wei ka jingen tu ya phi ka long ha ka ni ko por tongin kan terno in khijot na ka iohthiah ngin ken therno ye ke jong barim baro ngin klet no ye ke jong barim baro sa sin pat ka bangin IT le how dry ban coaching mot ban kla ko mot ban bot yo chisu ai ba ka jing it ka jo blai sai sin pat kan dap ha ka jim ka jopi ai ba ka jing it ke jong chisu Khrist kan song trai ha ka jing im ka jopi ba pin ken therno e ka jing it ko pathai baro pin ino e ka jing it ko pathai baro ke jong ko pathai baro sai sin pat da ka phi IT le how dry da ka phi pen tang la de ba philong ki khon ki chong blai utran ker khon ka benta chong phi ke blai ban sneo ke snap en ka khubo ne tin ka job blai ha ka por si don up leng jong phi ki bla september ha go bon ke benta ha ka jim ki phi ki khon samla phila september ha go bon ke benta phim songwan la shu e ka jim ke jong phi ki mut khan phila pelupor hagi ai ke jing snop ha jogo pathai hagi jing mut ke jing khat ke jopi ha go phi pen kam bakla ye ki mobile phone ki chong phi ban page ek ek bas new ha ka jing biu soitan lo tem roi phi ban pen hon ye khmat ke ji phin page ek bas new dan ap deng jo phi bakom kita phi ko abalai phim chama light no ye kita engano ye phi ha ka de po se sin pat khijoj na ka iohthiah kamot khijoj ban kala bamot moblen ker khu ye phin ai ga bon ani se khmat la ka phi ki samla la ka ye phi ke long kumi ke long pa tungi roi ha ka ni por ko jingmot botran ker khu na ka benta jong phi un ai ga bo re phi ba phin ying joy sin par phin ken therno ye ki jing long barim baro da phi IT la dia how try jisu o bolong no pe ma spa be jing tong ni loi hallelujah hallelujah ablay bokpa jingi bahap neng ngawa jan jong me ko jisu ba ko ban duai ker pang ha ka ni ko por na ka benta ki min sim ke ba ko do ablay jong atrai ki bedon ha ka jing ka jong ki bla september ho soitan ablay ha ki jiken oi jo ko prethai ha ka jing iohthiah jong ko prethai ko bon ki benta trai ban iohthiah ha ki jiken oi jo soitan blay jong ha nga duai yo min sim ko jong me ha ka ni por ker khoi ki ablay wei pe wei ki ba snap ni ka khu bor ablay jong ha trai ki bedon ka jing trang ha ka min sim ka jong ki ablay ya ko me trai me yo ban kata ya ka du ki me yo ban thau mai ka jing ka jongki roi la pedeng ka jing september ko jo soitan ka bo soitan la september ya ka jing ka jiki ha bon ki benta ablai u soitan la kan oi thia eki gladon ka jing yap ka jam sim ha ka jing ka jongki ablai jonga yarap ya ki ablai sin pat kin yaban khijoi no sin pat ablai bagin IT le ha me ban ki kal ha ko mod roi la ka jing september ha ka bon ki benta ha ka jing ka jiki kim chana nang ban sus pa ya ka por renga duai ka ji play loi ka jong men sim ko me hallelujah nga duai ka play loi ka jong men sim ko ha ki longing ha ki long sam ha ki benta
bon haka jing em ka jongki ngaduai try ki plai loi ke long ing sam ki ha family ke jongki ke baga sha tem rao la ka long ye khmi ka long pa la ka long ki khon sam la kan thai bat chan rang ngaduai manis nei ki sin pan ai ka bo ki try bagin kut ching mot ban ki klak bo mot bagin ino bagi kan terno in ki jing long ki barim paro try ngaduai yo men sim ko cha me haka ni por oblai shna ya ka don ki ka bla pan shna ya ka don ka jongki try ka bla mong haka jing em ka jongki ka bagi ki sngo la kut lat kulanti ki sngo bagim don shu ka ta kalanti ban phai shame re ki ka por ka ko do se patwai bagin IT hade met but men sim bagin ki khon ki chong me try ngala duai ngala IT try ngila beno egi body no ki body satan ki batek ki khub ki mote prakhat ki try sai sin patwai men poli ki khmat ki baka jaman sim ki jame bagin yo I ye ka bor ka jame kin yo pat ban mat ye ka jing it ke jame ki ma pat ban mat ye ka jing ai ke jame ye ka jing it ke jo Jesus Khrist ubalawan ban thet ka dor ba ka snam try ker kho ye ki thau thmai ki ai bor ki kan Jesus bain ki long job na do menta ai bor ki kan Jesus bain tabi ki ka snam ka jame kin light na ki setem rao jo satan baro ngira du mokno ngira khatno ki kan ri jo satan ke ba tem rao ki rai ngai ti hame ko pa ha ka tangu Jesus amen.